Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Haka jingyo iye ki jing e ki bagi nong ri jing ri ki kendo na kapor ka Federation of Khasi and Jantia Garo People Socio-Economics Reform Movement haka khatsantri ku jemang kala ban ye kendo yo ba san bor shulai menteri badai khmi ya katanat Animal Husbandry and Veterinary ka sarkar jilla ban ekran halor ka nikaman haba kren chikilal pathai khu bor ba Dundee Khongsit President uloong bana kapor ka sarkar jilla ha ki block ba ki district ba prepare ka jo ai ki jing hikai habe de ba ki kamri jingri Henry ki shukut tang ha ki jing ai jing hikai par kam judan par ka jing bot dien halor ka long ka man jang ki uloong ba ki scheme ki duna ba ha be de ba ki nong ri jingri na mar ka sarkar ka ran ka jing thmu tang ha secretariat Henry ki lingkha ba ki shnong ki thaupan badan ki nong ri jingri ka jingerap kam ju poi ba ka kut bet tang ha ka ktien na lor ka taw loong ka long ka badan kam ya ka sarkar ban shim khia ban phai khamat ban yarap ikipat ba nong ri jingri khana makin im bat ba kan long ru kom kawai ka lat ai kam hak ban kong na kaleng jong ka seng lingba ka ni ka Socio Economic Reforms Movement bagi lai anti menta la bul snam la du snam arja khan riu te la khmi ba ba de ba ka ni ka kam ri jingri na kam reng ru ne bo jala ka jongi te kani ski bang wan American do ya I minister basan bo shulai ba de minister ba pet khmi ka tanat veterinary tingan man pan paw ya ki jing e awa ki pai ba no ri jing ri ki kendo ha ni ka ri ki jongi te ka jing e ka ba kendo long ka bun pha ani chui pi na do ka ba na do kayo ka hat ru bunsin nakaleng ka department nakapos kapor man lagi district man lagi block ki juperlong ya ki ka training mana ka ta ki hikai mo ya ki pat ba ka jongi ha ba ka ban ri jing ri ban ri CR ri sniang pakum ta ter Hei, apa kot pat kasukut tahan training. Kamjudan men follow up nak kalian jom sarkar ke, nak kalian jom department ru. Komno bagi ki nong rijing ri mo, ki man komno ki long komno. Te bolsi ki jing ki scheme ru kaduna ba. Te nata kata hi ngi ba kom bakalong mentahi ke sarkar hi kadon ki jing temu tang pos sekretariat. Anrei panong sepo ki lingkha sikisnong kita wa kidan syak di parlo personal ki bari jing ri kam jupoi. Kasukut beta kam kot beta khtin po sekretariat di wan man personal menta show menteri ba dan kam makan simkhia nak kalian jago government man kerja ni di pai ba na origin ri ki jongi nomor kom ba kalau menta ngi ba kata ka jing kiu kata jing mo kam jang jo khna khasi mo kajur ba te khamtam ba na lastan te nak kalian jongi ka sang ngi ba laka na lana nak kalian jo ka sarkar ka simkhia kani ka kamri jing ri ru kani ka wei ka kalat ai kam ajameki kena samla ka jongi bat ka wei ka long ba ka jinglap ka jongi lingba ka ni ka bangiya nanti menta lingba Socio Economic Reforms Movement ka long ba deki bun phau snam ka long ba ngi kum ka jala ne kum ka jat mute ngi up na sabar ba ya ki do ba ka jongi daru ki CR isniang masih wa ka do kharo te ka jinglap ka jongi ka long ba ya ka hawa ka jing tut ka pisaru nan ka jala ka jongi ka jing let ka pisah ka jongi dan di ka jala ka jongi sipo ki sikuwi ki jala mo ki bawan man di ki jingri ki joki sani kira poi di ka krore hak sistem te ka ni ru ka penihar ni kata ka yo ka kot ka state ka GDP jo ka state tinggal ada kran buat menteri rangba anta buat sekretari jo ka tranat veterinary department ya ka bagi ong bala ka sarkar kala pensim khia ka ni ki jingyo nong jogi bubun balang ka sarkar ka nong buat ki nong sosno ka yo nong dia sakawiru kolong ba kajing baru ka up lada ni ke lada kum ka department kamdan kata ka jing check mo yakini ki jingri bawan nak ki jala sini ki jala ka jongi mak mo ke don ka swine flu ki ong ka ba ki jiyo pang ni ki mana dia lada ailat kamdan ka ba check ikini ki mana bawan nak ki jala sini ki jala ka jongi kalau ke kebu ke jing ma pa ceki pai ba ki nong bamdo ha ki jala ka jongi tingla ekran ya kataru bar sakawi ru om de kataru ke jing ma ceki ya ki nong bamdo andrei wa ki nong ri jing ri ru ka kata ki bari CR ki bari yang ha kan ka wilum khasi jantia ka jongi rakum ki isnyang bawan nabar ki warna e kata ki kinyang jipang te ki jing nong ka bakra hiru jadi halo ita hi nakaliang ka sarkar te gila ekran ni om wa pen
ka sarkar hi ka shu a ta ka training dadap a ka training ka shu e bikum tu ki nong rijing ri wa ya ka dor ya ka dor ba taka ban ni ban mo khtin we ki nong ban analyze mo kan nu ko jing lu jing set ki nong rijing ri ba kan nu kan pension dor ya ka dor ya ka do ka bakin dia mo kanang bakan dor ka ta jing onong mo dia ni such 4% ka 100% ru nong rijing ri tinggal akran ya ta te na kaleng ka la pension so menteri badi ban pe ini katna te na kaleng ka jong hi wong ba kilong kita ki bang wara ahmad jong kilong bolong valid points te na kaleng ka department ki on pensation aka koi terek bak sentip yangi kalong ba lada ka sarkar pa kam shim khai ka ni ngim sing atrai hapan lum pa ka jengalang ka ba he ma ya borok ni pa ba nori jingri ba mo ki badan bentah kamri jingri ka jongki ya ka ba ka sarkar kale mutulab mo kam snap ki jing wa jong i jing man peso ka jong i atrai hap ya ka koi ka lenti pa hi kat ma kalong hadu bentah umdan ni mo long kamdan din nakaliang katanat veterinary department henry pa kalong ba haki jakau ado kumalong menta ka bagi thu ka sarkar hi ta ketika modern species abator pamoyong tai hangtai nganu banong ba shawan ba dia kamar pa ki doktor gadan te kila check hi henry ka tai pa kam cover ya borok ya ko ki district ma ta ni po Shillong city hindia em ke kum ke jingtip ko jongi kau kilong kiwan ra mit sekiyo per kum Shillong hapulo samat sa siyo do kum ta selan khra ne sarenja kita em ke nakai ka jingkular ka jongi nakaliang menteri kalong ba aku trik matau bana kin sa song jingalang jo department kin sa petnya ekniki jingwan ban dawa ne ban request mangi nakali department ki points baro de maki ken sa syong ken sa pendep yang ipat hadian de kita ingin di first step mo inang community ngilong ir government pension khia na kam sim khia pa se pet pa ai gel ti nya Habatin pet bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.